General Syed Asim Munir ukli do ki bor Shipai hakari Pakistan. Haka shitari ujembang arajar arpusan ulah Hiar ban Leit Jngoh ya katila field firing range ka Jaka Hikai Ïasiat ki Shipai jong kategori laong ka kubor times now rengkat ka video. Kumban syukdo bahadin ka jingjia syaksiat yap jong ki arpu hundrengut ki breu ha Pahalgam Jammu and Kashmir da ki leno Lashkar Taiba haka arpu artari uyayong arajar arpusan kilat pathai khubor kilap kadau bo teu he Shipai ula jar ngai na Pakistan ki leno Lashkar Taiba ki bala shim jingkit khle ye ki jingjia siat yap ye ki breu ha Pahalgam la kanno bagi dei ki bala kershan de ki bor Shipai Pakistan haka jing batha Munir kani ki jingjia kala wanra ka jing ye kan at na kaliang ke India but haga jing kemilenti bakala ban hertma ya kari Pakistan menteri rang ba do kari India Narendra Modi ulah ai light load ya ki bor haki he Shipai bakin shim ya ki senjam baki sngodon kam ban juba nakalyang kari Pakistan kala kentat ya jing don kti jongka bat pan da ka jing toket ka ba light load haga khubor bat ka video jongka times now laong bo Munir ulah Leit ban Jngoh ya ka jing pen kre ki Shipai kabala long ru hapdeng gajing ya kan ad hapdeng kini ki artli kiri na gajing jia ha Pahalgam Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya